Ka senju kirang mak shnong Ribhoi District menta ka sngi kala lumlang yakini alam jki Village Employment Council jong ka jirang buat umling blok hayung dorbar yomolong banyatai sani halor ka jing ban pentelon iki kam shnong bat ki jing tre jong ka skim MNREGA namar ka jing penslam jong ka sorkar ban pelaj ka pisa ban thi ki tiar kitar bat ki jinon kam lobun senam haba kran che kilap thai kubor nakal yang ba PB seliang ubeu secretary jong ka senjuk jong kirang mak shnong Ribhoi haka jinon lang ba BB makado ubeu chairman bat kiwi kini alam ulong bakum kasenjuk kamban sesu ban shim nakarai ban ujor sendon daka PIL syaka ying bishar badon burom ka mekliai kut persya ek sarkar jela halor ka jingle menti ban plait no ek pisa kiba pentrikam na kapta skim baper juga skim MGNREGS Ribhoi District ulai turu kumbalong menta ki Village Employment Council ki haban mat ka jing ek ba pentrikam mekte skim jong ka sarkar pedang berkadaw kalong ba ka sarkar ka plait tang ek pisa ban siu syaki job card holder batkat bay kapisa ki bahaban thi ki tiar kitar kapen sakut mentala arsnem kenthi batkan ne kalawan ra ka jing teko hakaba pentrika mekanika skim ke sarkar pedang kirai ki pengliakran hakan ke jing kerulang kelong kumliharum kaban kong nakaliang jong ka senjuk kirang basnong milesim ya ke jing ai jumut ba hadu menta kidon ki VEC ki bala sansnem ka pending bill ke jong ki hakabidi bat ka PMC ka day ka bha ka banakaliang jong ka sarkar lengba ki blok ki lapenmang kum ka bailik baiwan ka bai register bai kot bai sla syaki chairman bat secretary ade ka pasung lu kalong ba kidon ki VC ki ba hadu menta ki padiok pediang ya kani ka PMC ka ba ki khati R% na katu ka estimate ka ba lapenmang lengba ki office jong UBDO kabar Melihat banyakran hakabide bat kanika skill bat semi skill. Tikum bangitip hakajing pentre ya kanika skim MGNREGA ngidon kami ki misteri. Ki beladon ke jingnang kumno ban kenro, kumno ban snai ki cekdam, kumno ban snai ki jing sna ki bakat kum ke jing tre la dekat kum jinglong jong ketuka kam. Kapa sungulungo kolong ba ya ka wages le ka bai bela jong kini ki skill bat semi skill hab ban siu da ka bai material. Ni so anuksa ka projek ka bangiyo house nam arajan arpo ngila pentre ya ki skill bat semi skill kat ba ka pisa hadu mentang pat yo ban siu bainong ya ki semi skill bat semi skill te kalau bu jeng ya ki VEC namar ngi hapan sim da ka wipat ka mentang ngi hapan ba da ka ramru ban siu ka bai bela jong ki skill bat semi skill bat ka ka bidi ba ka benta nakaliang jong ka jing kedu lang mentang sngi ngila sim ya karai ba ladalong ka negerkom kan bah sibun ya kasina RD block bahkan penduk no ya kani ke jingbu ya ki skill bat semi skill namar ba aman lagi job card holders ngitip ba kidon be ki misteri ki lanang bansna ya ka check dam ki bansna ginu ni project ki balong kat kum ki estimate ya kabi ba kani ngila sim ya karai ban bu ka jing thok sarkar bade ban penduk pendam no ya ka skill bat semi skill namar kan bu jing ya ki VEC ban pentelun syakmat ya ki kam jong ka MGNREGA kawi pat ka jinge ka ba nisya magi ni gisni gidon gi VEC ki ba kimyo shu ye ki vendor kadau kolong ba ki vendor ki bran po snong kim tre shu ban sim magi ka kam namar ba ka jing slam palat ban siu ye ka bai material ka ba ka state government ka di ban siu ki vendor kumangal ong mene gidon ki VEC ki ba hadu menta sansnem kim pat yo ya ka jing siu ya ka bai material di kumno on beteng ban krisyan bai tiang ya kita ki VEC ha ka jing tre ki project ki ba pair ladang im sim mo daru ngiyo ngisa pressure ha ki BDO ha ki district officer bade ban sim ba ki wa order dan reha bang sim ki wa order ru kembut ngimyo pade ye ki nong krisyan namar ba ki vendor kidon ki VEC ki bala ut lana manta ba kimyo vendor shu namar ba kim tre ban sim ya kan ka kampan krisyan bai tiar na ka daw ka jing slam palat jong ka state government ban siu ya ka bai material ba kidon hagisdam ye mensua por bala sedang ban pentre kam ya ka MGNREGA usdam arajar pra ajar thandai lathau ya ka area employment council ka dei kata ka jili ka pakia kendo sanla ni henry usnong na ka menta banya perkat kumno ban pentulun ya ka jing trik kam job card te kumpulong menta ke kini ki AEC kim trik kam shu tiga ka pengidon ban penpau hang ni kalong ba ki don ki AEC ki balayo ki building ki papaka ki yo ki komputer ki yo ki aset ki babiang na ka benta ban penya chkhmat ya ki project jong ka MGNREGA henry ka pasmusi kalong ba nakaliang jong state government hadu menta kampentre kamshu yakini ki AEC building kampentre kamshu yakini ki area employment council but kaba
i pen ban kumbala shu pen Sarawaka ya ka pisa jong poi ba take ka rai ka bengiyo ban sim menta kasi kalong ba nakaliang jong kan ke jing keduk lang ke jing ngi terwa sa sarkar badai ban pen embiang ya ke jing terekam ya ki area employment council kenang bakan pensuk ya ki tukisan ritli kisnong ki badan tu ke jaka ban piak baik syakmat ia kikam jongka MGNRGA layo ru ban ekran hakan ni kesngi dakawi ke jengmut bat kata kalong bahagi ni kesngi ngi yo iba ban submit ya ki attendance jongki bateri jokat ngi hap ban le through online neneleng ba online tingi hang ni ekran nak bentak ni kisnong ki badon kham jengai nakanika headquarter teka ba bu jeng kalong ba kidon kisnong ki ba wat utawar kimdon ka network ambiang teban submit ya ka mastrul kemut lane ka attendance mastrul ko jongki ki hap le online tanggawe ka mastrul ki hap ban simpor license sausngi kalau bu jeng ya kimit ki balik lum ya ka attendance dak ban submit namar hakasisngi don kam ban submit arla nilai tili gidur ban pensisha ba kidon hakatu kejaka haba kitre ya kitu ki project jongka MGNRGA te nakaliang jongka sunjuk rengkat pa kejing kenduk lang jongka jongki nong yalam jongki VC ngilai sim ya karai ba ka government ka de ban pressure ya kini ki mobile tower ki badon ha kini ki jaka ki jongi ba kini ban pendang ya ka network namar ba lada kiwa ban le online lada kabiang kan network kemut ngilak ban pentulun state ikikam hanre lada kamla ban pendiang ki network kan ba bahkan penduk pendam no ya kan jing register online ya ki attendance bangin yak yang segitu ki bagi julek mensua bangin submit offline baik ya ki attendance kenang bahkan nombu jing ya ki VC bat ya ki meet ki balik ban lum ban lang ya ki kerteng jong gitu ki baterai job card ha ki project ki prepare Gawai pat kejing ikut kejengi mentah kesengi kalong ba nakaliang jong kinong kitkam jong ke VC ki ba hapok ke jirang blok bat ka umling blok kila sim ya kajing ajungmut jong ke senjuk balada ka sorkar kamla ban siu depno ya ka pending bills material kabalasa mental license sausnem kepada ki engkau kat jistu jengi kalapoi de ki lai arpo lai fokurur tangapo riboi district ngimpat yok lut ya ki jingken jing dia anrai ngisibu kumta te kumbulong menta kani ka pending bills kala de nadu isnam arhajar arpo wei hadu arpo lai menta te nakaliang juga sunjuk kalabu kajing terwa syakmat jong kinong elam ba lada ka sorkar kamla ban siudap hapo jong ni ki kinjat panai kamut nginiat syakmat nak menta ban file da ka PIL siapa ke high court ke Badan Burom nak benta ban tuklar lem hak bidi pakai ke jing slam jong ke sarkar ban siu ya ke bai material syaki VC ke Badan haki district ke jonggi bat sakoi pat kamat ke ba ngikwa ban yakran hak ni ka segi mentah kalong ba sistem syua ko mengelidak ban kan hak ni ka sinsong ke baldak ru ba ya kanu ka jing tre kemut ba sistem ngiyok ban prepare kadon ka annual action plan ka bagi kot te kemut 20% 8 mang ban siu ya ka bai tre bat 20% 8 mang ya ka bai materials tian re ka pasulung kalong ba nakaliang jong ka central government ya ka wages ka 100% ki kloi wut ban penlat hare ya ka material bill ka ba de ka ba haban ya share lang bat state government kamut pa ka pending back teke ka ba nakaliang jong ka sunjuk rengkat pat kinong ilam jong ka VC ngile kren ta kasi kalong ba nang ne chakmat ladalong ka bala kumba pi penlat ya ka wages Deru ban penlaj ya ka material kata urkom. Lara pi penlaj 20% ya ka wages, pelaj lem ya ka 10% jo ka material. Ladang ile kata urkom kumut ba ki VC kinom bu jing da ka banta ban pentulun sakmat ya ki kam jong ka VC ha ki snong ki thau ki jongi ki bran po Rivoi district.